Hopra. Tak sur berang kerjaan tak steng lebih. Kerjaan itu kau mesti yang ada kam jam mana kata, mo. Ai bahapor pertanda i bapida ang nalu, mo. Sentur ke jampi. Ini pertanda sian patadu kau mesti yang lain sian laiwan. Hopra. Kublai sibun kublai siajar go ublai kurkuruti. Tuan kong ning syap penpau ke jing sengongu yo ublai trai kenrat. Ubala ai hani ya kene kesgi hapreng kene kamariang ka internet mene sipor la sedang du mensim namarba udan uslap tenrei ngilabu ha gejing duai bat ngi gumne ko bakalong mentah te kublai sibun ya phi i donal i bayalam ya kene ka jengalang ha kene ko por nangta i penskem i balong o chairman nagabanta kene ka jeng pria ya ka campaign dan ki meeting di prepare hapo jong ka Mauplang constituency te hagabokum kene ko por ko mata kerpang ngai ko blai phi kine ki paiba ki balewan katne bania sa score ya kene ke jingalang ke jongi hyper iba kim le se ke ba phi wan ya ki ki hat ke jong phi tengiru gin persang banum sim ya ke por ke jong phi Hari kendia kensot ya kebangin ya abang ya pasat ya ki sembo kebagi ku ke parti gidon haga jeng penkre haga biadai bat kane ka by election kaban selection melak dalam dap yang sobha bat ai ku bleker pangru ya i ba bright i belong u MLA na pok maulai bat ka ju ko por u dekot jong ka SEC jong ka parti i bala pelai por kenang rekat dem bat ki perlok ki jong i banwan ban hiran ringkat bat ngi hagani kesengi ke pemerintah te kaneka jing yalek jengi sharum saneng keleng sodong jong kari khasi janja kalong bangin pinken mau ki pai ba ya kanong rim ke bangi ngiyeng ya ka jing temu ke bangi ngidon kum ke parti te kaneka jing penkre ya kaneka by election kalong sendet namarba barok ngitip kadai ke ba sujaran khat ka bangim pai perkhat hagaba ublei ulawan ban simno ya i lead Dr. Ricky Ejesengkan hagapor ka bangim pai perkhat hagapor ka bangidang kamilen ti sibun ke tenrei ublei ulawan ban simno kendit kensan ya i napreng jongi tingis ngau si kendiat henrengi kambenut kambon namarba ni kemulenti ba inang ai ya kejing sekri nak benda rib kejak benreu pat nak benda ke parti dan rei haga bukum kata kapor ila leit no na pedeng jongi tekum ta kalami kene ke suki ke bathali bat ngiang pegre benta ya kene ke by election haga bangile keleng ban penken mau ki pai ba ya ke nong rim ke ba i Dr. Ricky yang bar ke nong rim ba ke parti hi ke yang te penken mau hangne ba kanong rim ke bangi ke parti yang naru bas dang balap seng nong rim ke parti kedai halor jong ka sensyar khadar ka bakhut ka basuba ke bangi ong ka clean politics tekane ka clean politics ka sedang nim kong da ka clean campaign ka jingelap election ka bakhut ka basuba kamut ba mdei bendan kanu ka planduman hakata ka jingalap election ke jongi tengi nagaliang juga parti bagi wan hangne ngiwan daga jingkhui ke jing suba ngia thru pai ba ngi khot yeki mdei bangi ai baisha mdei bangi ai baikali yeno hanre ngi khot daga jing i ngiwe daga jing i yeki phiru phiwan daga jing i shakene ke jingalang ke jongi tepi hangne hakane ka jingalang ke jongi ngimdan pandal ngimdan eiru Subuh mental rangang awan pelong jingalang hangne ngasim na kapisa jumpa iba ngapen yeng ya kadara ka bahe ngapen phu ngapen phing ya ka ngapen itenat ya ka handai ngasim na kapisa jumpa iba ngawan ya thu ipa iba ngakhro ipa iba kata grokom tengah sko bakum kata ka jai campaign kalong ka campaign ka bam itenat kalong penban kum ka jing pendan kam pakala ya kapisa jumpa iba tinama kataro nagaleng ka jungi kum ka parti iwan nagalenti ka babet kalenti ka basngur ka bakhut ka basida nia wer nia khot epidega jingi phiru phiwan sani teka clean politics kasdang
da ka clean campaign lani ka jialap election ka bakhut ka basubah kata ga de ka pengi chai telai teli kimat ki bangakwa ban penkelmau hangne kalong ba kane ka clean politics ka kentup igini ki lightly ki AGA haka sansar ka kharar ka beneng kong kalong ngini bandon ya ki nong thebut ki bakhut ki basubah lani ka clean electorate kinong thebut ki bakhut ki basubah habangi karon chapang ka jing khut ka jing subah ka sansar kadar kadiban sedang na ka jing im ka basimet ngimla ban la yalap ya ka jing khut sigi waipat lara yaladehi bajala ka jog ka jing im ngim pat yet na tirma kata daw ka jing khut ya ka sansar ka kadar kadiban sedang nangi ki pajba ke bedon benta hakata ka sansar kadar namar ki paiba ki de ki stakeholder ki ban ning kongtam ka sansar kadar haka demokrasi namar ya kano ka mat ka bangin keren ya kano ka isu ka bangin manra ki ban ai ya ka raikot ya ka rai khadu ki de ki paiba tirma kata daw kata ka rai ka ban mi nangi ka de ban nong ka rai ka bakhuj lingba ki nong thabut ki bam shem la sha thiet ki bot jongki kata ka de ka bangamot banong kinong thabut ki bakhoi ki basuma kamot ki bam champion yen nong rim milade haka jing arsap larangi penyang nong rim haka jing arsap ngin kut haka bamsap nama kata daw ngi alap ya gene ka clean politics kamot ba nado ki paiba kiri banong kinong thabut ki ba pengor ki ba husiar ki ba ngop hagino gino ki jing pensoi ki ba ngop hagino gino ki jing riam ki jing pa da kum ne kum tai tang banyo ya kabur ka jongpi tekas dang nang ta kata gani ka clean electorate ane kinong thabut ki bakhoj ki basuba namar rangi ki nong thabut ngi di kabut ka jongi ngi lek benishim benta ha election da ka bang yo da ka pisa da yo da ka ne kata ni thui phi kalong kabam internet ha ka sansar khadar bar ka numora i ki jingba tingis dang nang ta ka bar kalong ngilan kam ban sei ya ukertong ubakhoj clean candidate ukurtong ubamdon kanu kajing tho pria da ka ong kumta ngam ong bangi ki beto naka parti pra ngide ki angel lani ngide ki bri ki ba biang suda ki ba perfect ngam ong nge kata ngilang ki bri ngilang ki jing khau ki jong blai ngida na ki jing klor ki jing dona ki jongi walang ngilai prasang ka bala ba ngin light na ki bakum kita tihanrai habangi sai pat ukurtong ni hap an penting kana ba ukurtong jongi umdei bandon kajing tho pria hagino ki scam dan hagino ki case dan ki kamsniu ki balong persya kalong beriu kuman beriu iki hukum kita ki jai kertong ngim juara ti kuma pili i menta kini ki kertong ki ba ka voice of the people party ka sai kini ki kertong ki ba don kum kata ka jat jinglong ki ba don kum kata ka karakter hapo jogi tinama kata daw ngilala ban sai kini ki kertong ki ba kari bagajat beriu katon gajing sania kipai ba baro kai pimpat ya klet i doktor riki piu i ya kanam ya buram ka jongi piu i ya ka jinglong ka bajai jai ka jongi tenringin hap banbu ka jingli mano ba sai i doktor riki ho de ka plan bam jukut ka jong blei ka bala pelong ya u bu un sai ya i doktor riki ku munong ya lam henry ngim dei ban klet ya ka platform ka ba i doktor riki wan bagata galong ka voice of the people party lengma ki jing duai lengma ki jing ai jing mot lang jong phi ki pai ba hadin bala sen ye gene ka party hadin bangila bu ha ki jing duai yano bangin sai kum ki kertong na ka banta ki election ki befer haga bede baka MP ke bala dep ngelayo ban sai doktor Riki haga banengkong ki brio ki ong uni brio baca bolo u jem palat ubam don nia ubam don ktin hadu gelat kren ken tho kono lai puja ji Henry ngigum ka parti ngiya sa prang ngim sen pensngap ya kata bar baro kai ke ba pio i ke jinglong ke jongi kabamot penong golong ba ka clean politics kaya harengkat bat u clean candidate lani u kertong u bakoi ubam don ke jing tho bria kata ka ka banga mot bonora ane te kata ka ka politics ka bangi kai kata ka ka sanchar khadar ka bangi kwa namar la kini ki kertong ne thui phi kilong ki kertong ki ba nim ila ban shania eki nim ni artati ni ke jinglong ga jongki haga bakhadu ngane thui phi kinim la ban kit ye kene kelengkor ka bakhia ban kit ye kelengkor ban ai ka jing sekri yu pai ba
don kam yo briu ubadon ya ke jinglong ka bala ban syania te phim de ben klet baga parti kala sei yo briu bokordor kum i doktor Ricky AJ Sengkon berkata gadai bapihi pila bu ya ka confidence po jomi pila syania aga leadership jo ka parti aga jilam jo ka parti barnang tu ngiyui yo so ubai la sei ni khlem ba be den be ba ni khlem ba be memang terau ngilai iya ke jingjok. Tidak mahu tahu harga jin iya ke jonga. Kane ka parti pra ka pamenta. Kane ka parti ka basai ya ki kertong ki ba compare. Ki ba compare. Te kane keri ka berit jongi ngilasai ya ki jat benri ya ki beriu ki ba kraw. Ka jat benri ko batang sitro. Henry phim dai bengkelet ngilasai ya ki riu kraw na keri ke jongi. Lakalong haka puli ka dangle, lakalong haka Sensar ka khadar ngilasai ya ki pro jabing ngilasai ya ki pe seli ngilasai ki rekra ngilasai dan rai hekini ki kinget sngem ngayi ba ya kan ni ka space ya kan ni ka political space lane ya kan ni ka benda jo ka sensar khadar lasdang ban bam ro no daki wei pat ki jai brio da ki ken hun ki badon ha ka wei pat ka profession kabangitip yaki kum ke businessman dan larung kini ngai kini ki riu dan mensim kini ki riu ki badon ki jinglong ke basisa kim yo on hatshu ki pai bang aru ki syalam baklano haki barkawai ka sansem hajan ka wai ka sansem ka shuwan barka shulet na kuntu ni khamla ban sai ki riu ki bakolor handai di lembaga juan juga voice of the people party bangidala ban sai ki kertong ki bakan sai kum ilit Dr. Ricky AJ Sengkon. Te ngidan kam ya u candidate ubadon ke jinglong ke balaban syariat. Clean candidate. Kata kedai ke bangamot bangkeran. Te kini kiwai ki parti kia persang bansai ki beriu te henry ha ke jingi ke berit jonga ngalak ban bakala. Ha ke jingi ke jonga ki persang bansai ya ki krur pati. Dai ka parti pra ke ba persang bansai ya ki krur kari. Nama kata kata hagane kalempung ke pemerintah ke jingjiat kada ya pelanjungi nginjiat ya ki kror pati ne nginjiat ya kror kari kata kada ke jinggeli ke ba ngihaban bu aprenjungi haga bokom kada ke ba tingi ngila ya akane kalenti bat pi ngakwa ban penkenau ya pi ngila don sangut ki MLA haka Meghalaya Legislative Assembly bat ngiyo ya ka contribution ngiyo yo sunyang jongki haga yeng dorbar thawan ngiyo iya usnyang jongki syabar jong ke yeng dorbar thawan ngiyo iya kata ka transparency karukan pentrikan jongki habasyit habasai nado iskim ibarit hado ibahe kata ka clean politics ba kata ka jingle ka jongi kaya tali lene kaya daidur kata ka bangok ban penkan mai pi ki MDC ki bangi ngila yijit kidai kibriu kiba phi pila ai ke jing sania hadin bangi kum ka parti ngilawan ban terwai phi supaya ba bangi yo ban form ya ki isi barka basngau tanat ban tagalong ba kini kibriu kiba phi pila jet ba pila ai ka bandit ba pila penkut ya gani kalengkor apreng joki kini ki MDC jongi menta kitre hok ya ka kam joki nama kata tau nado basim ka parti pra ya ka isi kalakut kato ka drama ya kini suki district council. Ya snow jani baya kini suki ki MDC apo district council. Ngami isu bagan kata kajing kini suki kajing kini mula kajing kini elekenot kam dan su. Handre miswangi ikeri wei CM hadir wei CM one part ka wei ki isi hadir ka wei ki isi ka kalam. Namar ka bakado ki pai ba ki ong bakitai ki kini suki. Tema pinarung hapalau juga district council pintik ke gajing sisya ba mendai kia kini isuki kia kini duli kata galong gajing sisya kia kini duli ini tu epi tenarung uang ka parti pra nabarmi kerennya ka clean politics kamdan ka bokum kata kaya baik kaya renti tiki bor ki panabar ki persang keren ha ka bedai barka hima sora ki wara ikitu ki isu ki beper talaya pensai ne ko ka pors ko ipa Teka ay ka bangi kum ka parti ngila siyem ya karay na ka isi habang iyong bangim ay ka sanat ngidan ka nungrim ka baskan. Bat ngini ya yang hangta. Mday bangidan ka jing syon simet yano yanoro em.
ngim dan ngilong baka politik sungi kamdai ka politik sung ka jing sim kaput handai ngila le chupai ba ngila pa ni ka jing kersan bangin ai ka jing sensar ka ba khut ka suba te kum tai ke ngin hable nama kata daw besa kata ngi khlam le ngi khlam tamput ya ka ai ka bangi sotu ka bamrong ban le ya kata ngin la ban le ka bali ka boyong ka ba haot kan long haot ka ba em kanong em kata ka dei ka bangi ngiyeng te pi gila mi ki tu ki kubor ka be dei barka himan mele menta kitu gilan sekenang mi tenrek laron kami gejing pensai ngin senange pensai poin ka bangamur penora ang ne kalong ba habang ikren ya ka sensar kadar ka bakhoi ngidon kam ya ki kertong lene ki nong mi khmat ki bakhoi bar ki ba pentrei kam hok habakhoi habasai naga benta ki ai baro ke bangile nadu ki policy ke bangi thau nadu ki decisions ke bangi sim hadu ka scheme ke bangi pentrekam kata ka dei ka ba ngin ya penya renti kebalai habang ngikren sepang ka sensar kadar ka bakhoi ka basuba ngikren ya karai ka bakhoi ane ka clean mandate karai ka bakhoi ka clean mandate ka wan na piki pa ba ki ba ai ka jing kersan hangi kum ka parti tinamar mapila ai ya kane ka clean mandate da ka jing khut ka jing smur jo ka donor ka jong pi ai ka but sa ka parti jongi fikir sang ye ki kertong ki jongi tengi ha bangiyo ya kita ngidon ka responsibility ngidon ka jing ki khali namar kata ka daw nado balawan ka parti pra ngane thui pi kamdan shu kane ka jing ya khai kulai mensuwa te kini ki MLA ki MDC ne thui pi ki job na kowe ka parti syafiat na kowe ka parti telah jid upai ba na ka parti A da job antai li di siklur aklur le de la kala parti B tik pai ba aji sya ki kram kersyani kutu ka parti B haga ji si sapi pila asamnya aban ai ka ni ka parti pila ai ka jing kersyani kutu ka parti da ba pingin skam ba unum kala handai kuman syong no tan kasia na ka kti kam pat khut la dap kala ka parti la kala ka rong nomor boro sekata ki ong ba ka parti ka daitan ka uniform karita ke uniform teha ka parti pra ka jongi ngim ju hikai kumta kane ka parti ka bangyeng kadai ka ideology ka jongi kadai ka jenget ka jongi ka bangyeng harengkat ka tibri ka tiblai ngira penyeng nongrim ha ka jing duai nginem la ban sep kalayu ba alanu la doro kata kadai ka bangyeng ka clean mandate ka mod ai ma pila ai ma piye ka rai hang ta ngin yang bat ngin yang hadu ka pakut la ngin ban song ha ka yang persya ngin song baik la ka dai ni bengan sensaru ngin sensar baik kata kadai ka clean mandate nginem la bandai di ka mandate ka pila ai lanu pila ai hangi ya ka jingik pila ai hangi ka support pila ai hangi ka jingkersian ngem ya ine akata ka nongrim la ka long kumnu hapadeng ka thma ka bajor TVI walangi ngidon ka opposition yang skan kiwe ki parti ke la ya kala ke la ya pedlut haka kerteng jo ka development ke la ya kala bongji lai puja ta ka mon jongki tenrai ka ba phi ki ba pio i ba phi tip khamha ya ka ai ka bangi ngikren ba ya ka ai ka bangi ngine tenama kata da ko ki parari hangne hanong spung habangiwan ngimuan syu ba nyala election ka banen kong e ka bangiwan hangne kalong ngin ai ka jing khublai namar na kane ka nong spung ngila yo ya unam tam haka MP ru ngila yo ya ka nam tam haka MDC ru ngila yo ka nam tam tenama kata da kum unong ai kitien jong ka parti kum u spokesperson jong ka parti na yang hangne na ka leng jong ka parti ngala pentip i present rang ba hagane ka sngi ngandon hagane ka jaka bara gajing sisa ngamot bani thu ipi ba u presiden rang ba jongi iba adan melawa saya moi ru idei bandan batni hagane ka sngi idei bandan batni ngila ya pha iki tuki poster dan pejaphi ki balai i ka dur ka jongi la thor ka kerteng jongi banwan handre kimi ki kam ki bakr ki e Yong ba sngubhawan khanang stage ponong spung kipai ba ki ap community epi kinong kersan jongi ke jan hangti kathi kade ka stronghold ka jongi usumbai ubangila bet ula ha bagi dono jongi bri bar ula sai so ba phimla ban e ngi yo em ngidon ka jing sania oblei ba ngisngu thu bangidon ka jing sania akipai ba na ponong spung ai ka jing khublei na ka benta jong phi joki namar ka don ka kam ka ba kham e aki constituency ki ba kham e ka ba i hampal le kerke isi ke jingalang te ilait no sata menta idon cheki benta jo ka is Ginger Hills
Te hading bangila ong kumta ngila smutu ngila penjam lagi donor ke jungi ngila pedang kata te nagal yang gezonga ngawara akan kapor on behalf of the party ya ka jing khublai ya ka jing kersan jopi ka kipai ba ya ka ne ka party te kum kadak dong ka jing khublai sobha ngi thap tilang iwe ya ka ne kapor te khublai shibon ba pila ai ka jing kersan yangi tengi hangne ngiwan mdaisyo panyalap election ya phi kham tip kham ha ma phi ban yangi handrengi ya ka jing kersan habangipan ya ka jing kersan kamut bangipan tangi gibut ke jongpi hadangipan ya ka jing duai ke jongpi ngipan ya ka kerkhu ke kerdo ke jongpi naga benta kene ke jing penkre jongi kene ke election kerpang yau candidate ubang ingin sai menta kuma pilih tipai ba Dr. Bats Kemerbo udah breu ubang ingin lagi hadin bangile khan ngile duai ngile perkhat ngile ya selok ba po jo ke parti ngisem ba uni usam larang ba udai mau ubebet ubebiang banpong yaki juti kabai doktor yaki ilai no sedin tena magata daw people asania haga leadership jo parti nila sai uni orang ba te snobha ai yaka jing kersan ka papura te bahaga ne ka kanti ka mentaru ninyo biang yau nam tam ninyo biang yaka jing job nagane ka constituency nagane ka polling station hangne barkini gidong ki thang ki marjan ke jong phi bat nang ni kan long pat ka jing ai men si mi ki wei pan ki para nong song snong ki jongi ki badon ha kari khasi pen jang kwa bane thu yi phi ba usum bai jong ka BPP ularung ha ki pai ba hangne apo nong spung ba kwa bane thu yi phi ke pasai ba ha ki jingelang ke banging song ye prakhat kam kan nong spung galarung ha ka donor ke jongi ngiju kan mau yi phi ngiju sgu ye phi namar ke jingkersan ba phi pela ai ba ke jingi ke ba pila pan pau sa ka parti tenama da ko ki pai ba snobha ban mi pai ba ban ai ke jingkersan onda ha pala pan bana ya ka tarik bangene election ba selap ya riulen mi ki khubor se ne ba satai namar ba menta kania ka parti ka dai satang maka ka ba yang persa ya ka sarkar ba ka wai kata pila ya tiplun kata pila ya tiplun dai satang kania ka parti ka ba yang hapdeng jong ka lat jong ka por tinama kata daw nginem ailat ya ki wei bar ki bor jong ka jingdum ya ki kadiang ya ki kamon wei war borsang banyalam baklai pai ba jongi ngin pen skan ya ka parti jongi namar ka daitang maka kasur kaban pensawa la kalong ha district council la kalong ha kayeng dorwartawan jong ka sarkar jala la kalong war ha parliament ngidon kam ya ka kasur ka jong upai ba Tidak magata daw nginura ya ka jingi tali jong ribe ka jaban reu bar ka jingi tali jong ribe ka jaban reu kapadon kam menta kolong banginuan ra ya ka political unity ka jingi tali haka sensar kadar la ka bangi ai ya ka mandit lani ya ka rai haka wei ka parti bangin yo bantau ya ka jing sensar ka baklan ondala dai ka takapor mdai bangiwan hangni tang ya ka ne ka MP election habangiwan hangni ni pengemai pi ka por ka ladang ya unya arbu praru lawan Tidak magata daw haga ne ka kanti ka bamanta ngin ay ka jing kersan ka bapura ngin penyo ya ka jing job ka bodon buram baga ne ka jing job ka bodon buram ka bangin yo kan ay ka message sa kari baga jaban riu sige live pun riu tuligi constituency ki badan haka Shillong parliamentary constituency bagi pai ba ke ni ba o ka jing itali kari baga jaban riu kalawan baga ne ka parti ka bahaka we kesni ka bangidon ka jing kremen ka bangidon ka jing sania ba kanyo ban Tau yo ko sarkar ha kasnem arajar apa plan nama kata kadau haga ne ka kanti ka pementa ngin persang panya tulilang baro ngin ai ka jingkersan ka bapura tak hadu begini ki wiki parti kin makli te lemba jo ka kanti ka pementa ngin penma ya ki bar haga arajar apa pra kin khaliap lama lema kini ki kintin ki baknyar kublai sibun kublai hajar go Sisian agak cukup lagi, yaitu Dr. Opis, belum spokesperson jaga parti, ibala ai, kejengkeran, halor jungi ini rapor, ngajiskan befi barang pada filas ngap belasya skor kejengkeran kejungi, ke gerpa befi pada baru bersebab nyebut kejengtuai dengan betul jungi ru, kenang benang berbor, habat kepukot kebakya, buat bah ubulai nang ai kejengsimpang, yai, buat benang ai. Menang pun
Penskam yang kata kamu sim ke paslon jami bantren yang kata kejak bentren ke jami. Tesi sim kamu kedak kejeng keblai i. Penyin air jadi tahap keti bajam yang kata kejeng i saya sim. Dengan yang kepuar kamu penslam syuk dan kot si sendan ya i ba break star wal marbanyang balang wal melu jangka parti yang tidak dapat mulai konstituensi dan air kejeng keren jami yang kepuar. Dengan yang kepuar Pak Subhasim yang kepuar ke jangfi. Kamu kadem berkepuram nikong ngai suplai trikeran akhirnya ski ke pamenta. Mana kali yang kejongan ngapen pau jing sungu. Ya piwi kipat ba nong sonong jong di sinong nong spung. Kat kibala banyak poilang hapo jong di kelempung. Ya kepala wer la khot ya pi. The Voice of the People Party. Nasuban pau ke jong kuplai ke jongan. Ya samla ba penya ya ke jingilang ulong ru soknor. Berkumjuru Chairman jongka ad hoc committee jongka di constituency ke jongpi iba penskam berkumjuru ya kiwai pat ki nong Krishan bat ki nong kitkam jongka parti ki orang ba samla ibron dekat bangi di por ke pamenta bakam tameru aso bat penpau ke sungu ke jonga ber ai kublai ya Dr. Erpis Rani ibelong mai u nong pet ya kini arli constituency kata kalau kau mau pelang constituency bat kumjuru ya ka soyong constituency ubadairu spokesperson jaga Voice of the People Party hot ngaso kemen ruhni upor bandron rekat bat i Dr. Erpis nama lagi dai kibangilaya pulilang hapo ka school ba Northeastern Hill University napo ke Department of Political Science arsnem ila don rekat bat ngila ya pulilang hangte po Nehru. Dan ini semua iko Voice of the People Party nama gede-gede ke parti ka bawanra pat soisien. Yang ai Dr. Erpis pat kumjuru. Dr. Batskam merbo. Baringi skam bakum ke parti bakum kinong ilam ki ba khamat jong ke parti. Yang skam boleh numino namta jongi bangin angla banang tristom baniat seprang banang pensyai ban penstu ikipat ba hakeleng keri. Nama kum kari bekerja menriu, kum bangiong, idok kami kerja teli, kamtam kum belamat pang, dari Dr. Erpis ni kepur komta, bakum kerja menriu, idok kam menyeteli hagwidi bat kesensyar ke kadar. Amdon nak awai pat kalat kerenti, ban penbet ya kari bekerja menriu, like nak kesensyar ke kadar. Ngajupan kerma yu kini kajing keren jong awai naki riu crown, bohong ba. You might not be interested in politics. But politics will always be interested in you. Mau hakitin kasih ke pemut ba, liasi bila bandum sutrat, ya ke politics lani ke sensyar kadar. Itu tip syai ni kawai, ba ke politics lani ke sensyar kadar pan, ke iit ipi, bat kan nom pelat ipi, ke peniat ya ke jim ke jonga ke jongpi, nadu badang ka, hadu bangindayap. Kata di ke politics, bat ngimlak ban kiar, ya ke politics. Badai nama kata daw ke dongkam yang apa dia pi. Kemudian dia ke jingmut ke babha. Kemudian dia jing perkat ke babet. Badai don mentalang hakawai ke kenhun, hakawai ke lempung. Badban penyetri ke jat menriu. Lembaga Voice of the People Party. Kaso kemen hakani upor bandon hakani ka shnong ke jongpi. Kumangala bas sautu. Bagani dia ke wei naki shnong. Hapo jongani ke constituency ke jongpi. Kebalalong kata ke ketem ke jong pra. Dia singila menong. Nama ke jingkesyan ke bangi ngiyo. Lingba jong ni ke sinong ke jong pi. Kalau ke jingkersian ke berat ba. Ke bakum ke parti. Ni penpau ke jing songu. Nakaliang ke jonga. Nakaliang jong ke parti. Nadu nakaliang jong presiden rang ba jong ke parti. Ni songu ya pi. Kipat ba nong sinong jong ke nong spung bat ke sinong ki ba marjan. Ki bala ai ke jingkersian ke berat ba ke Voice of the People Party. Om tang. Hangni ke MDC election. Nri nadu ke MP election. Kani ke sinong ke jong pi bat ke sinong ki ba marjan. Kila ai ke jingkesan ke berat ba ya ke Voice of the People Party. Kajupan kelmau. Ha ke jia iti ke jongi kum ke parti. La seng ke parti menta ke jia iti ke jongi kadang long takum ba saus nem shiteng. Ha ke jia iti ke jongi kum ke parti. La seng ka usnem arpo arpuwe. Ba collection ke bangkong ke bangia kun. Kali hu arpo arpulai. Baru usnem arpo arpulai. Ngem sim layo ban penyang ki kertong na borok lai pun riu tri konsensi badan hapo ni ke rui ke jonga ba ke jongpi.
ngelayo ban sei khat prangut ki kertong barga da sungu anong hapreng jongpi ni kapor ya kita kibala ai ya ka jingkishan ka baratba ya ka voice of the people party na kita ki khat prapli ki constituency compare kidon ki constituency ki bangi poi sha ka thong mendai tang bangi poi sha ka thong bangi da yo ka jingjop ka jingkishan ka baratba kum ka molai constituency ringkat lembat ki wei pat ki constituency ki ba poi sha ka thong ringara sungu rupan ya kita ki wei pat ki constituency wala da ngim sim la poi sha ka thong Hendrai ngila yo pat ya ke jingkishan ke banadu ke mensim. Compare. Ladang im sim lapoi sya ka thong. Dang menin ngarang don hang ti po nong po constituency. Ha po sang bangla. Ngala penpau jing sungu itu ko snong. Namar ha ka tu ko snong ka bangalit menin du ka snong ka blai ke jingkishan ke berat ba. Ha ka MP election, bar ha ka MDC election ke badang syudap. Wala da ka nong po. Ha ka MP election ngim sim lapoi sya ka thong. Wala dah ke MDC election nak ke beladap ru kanong po MC la poi sika thong lai nim de ban klet pat bagi ta kepada ki hajar kibala ai ke jingkishan ya ke voice of the people party nang thi ban ngamar to tien maka jingai ini jong kita kibala ai ke jingkishan natu basdang ya ke voice of the people party ke pelong ya ke party bahkan klan nak wei ke por syaka wei pat ke voice of the people party ila kran shine do basdang bagani ke party ke jonga ba ke jongpi kandai kata ke party ke baong la sengeka bagandai ke party with a difference kandai ke party ke ban pair nagi wei pat ki political party bat na sok ban nang por ke bamenta bagandai ke di ke political party om tang bagalalong nuksa siapa om tang bagalalong nuksa hapo jong ni ke jela ke jongi hendoi nganget scam bagandai ke political party ke jonga ba ke jongpi ke VP kalalong nuksa ya kini ki jela ki ba marjan bat sabar bat hapo jong ni keri India hi baro kawai dang menin we ni kisamla ke don dekat bangi ha ketika meeting bangi dan hang ti hapo nongpo constituency we thu ba kawai ke ski ulale jinglet lang bat isariki balik ban ai ke presentation ha kawai ni university bat habal ai ke presentation ha ta po university ulah don dekat bat isariki baro anut ki bat hapan ai ya ke presentation ya ke jingkren ke joki ta po ke university but ha kata ke university ladon kita ki nongilam napo ri Japan ke belawan but ha ke jinga keren hanta utau nongilam napo ke ri Japan ulalingo bakumdu bauni UMP jonga jopi Dr. Ricky AJ Singkan bakumdu ke jinga inti ke jingi ban poi sya ka thong balong to UMP jong ke jat menriu hangti hapo New Delhi hapo parlimen udah soling uni UMP upoi syakathong hakan nongrem jokata kepala dep ban maithang di Dr. Elpis jokata ke clean politics penjob election klem pisa kata kari kepala galingo da utau banapo Japan bat kamtam ndi tang banapo Japan re kamtam uladon wei bawan napo Philippines beruang bah kari ke jongu uang la khain da kapisa India wat hakari ke jongu ban job ya ke election da kumnu da khain da kapisa India on da kambet da kumnu kumba khat san klur kata kari bo upla utau nongilam napo kari Philippines sabai kedu Dr. Ricky AJ Singkan isumu ndai ka voice of the people party nganga jong ka jiklan jo voice of the people party kam dai ke nongilam jo voice of the people party balik kami pergi political party kam tam kita ki party ke bahe ki basensyar apo ke jela ke jonga ba ke jompi balik ki tieng ya ka voice of the people party kam li ba ki tieng yo nongilam jo voice of the people party kam tai ba ki tieng yei ba arden kumu president rang ba jo voice of the people party nei de namar ba ki tieng ba ki sothu bo pai ba udan hasenda senda ba ka voice of the people party ka de kata ka ba ki tieng ya ka voice of the people party o gini ki ski pai ba penyo sko pipet ya pok social media pensap ke jingkren jo ki pai ba sayo sahat ling ba kita ki non Christian jo kita ki political party ke badan ka bor kumnu bantu no ya ka jingi kumnu bantu no ya kata ka jingi senia ba upai ba udon na ka voice of the people party banong ba oh ngin skap ya ka voice of the people party kini ski ki bam tangim sutrat chu ban skap ya ka voice of the people party oh kala bun stak ka jingi kanto brio kata ka dai kayo so kat sabalik kata ka sur pai ba kawan na kita ki bele persya ingi ka voice of the people party kamdan por balik ban kanto yanu inu dai ka kamram ka jingi
kum kita kinong alam jong voice of the people party kalong ban pinsyai yu pai ba ban habakran ni ka jing sisya ka voice of the people party kam kentho kene bangi warra ki mat ki jura ki nia ki jutang ki jong ya kamat jong pai ba ban pinstu yu pai ba mendai bangi wan ban ben ban kentho inu Neng wan ban pinsyai ban ban ya thu ya ka jing sisya ban tu tep ikri gawai habakran ya ka jing sisya habakran ya ka jing sisya don ki bam sultanat ya ka jing sisya de nama tadau ki penkelan no ya kata banong oh tei pet kita sedang ban kentho brio kita sedang ban le kumne ban kumtai kandang bun pai ba kajing kentho ya ka voice of the people party kajing pesu baklai ka voice of the people party kandang jur nang ni syakaban kenal kum ka voice of the people party ngalong bakum ka party na do bangi seng na do ka election ka baningkong ka bangi kun arpo arpsa election MDC arpo arpsan mintangi wan biang syupai ba but hadu arpo pra ken mau kum ka party ngidon hapreng jong ka jingele thama bari haban sotu habadan hapreng ka jingele utayu bele persya ingi un persangkat lak katya kumno ban wo kejat ingi kumno ban penrem ingi kumno ban tuno ya ka jingi bari ka jing senia ka jo pai ba ban ngadon ka jing kermen habang adon nang kesnong ka jopi naman ngatip mau pai ba uba kerja ni ka voice of the people party umle upai ba uba syaelan bakla umle upai ba uba syaktit umle upai ba uba syubut matla ya ka voice of the people party bat ngatikana bat scam bau nong kerja jo ka voice of the people party la kalong ni ka snong ka jopi la ne keleng kari ude nong kerja uba kerja ya ka party ka jongi da ka jing sotu bat nadu ka mansiem bat halor ka nongrim ka scam nganom keren syu ka nongrim jo ka voice of the people party namari Dr. RP sa ka jikren ka jongi haki lai tenta kimat ka bai labu ila wara bai tang habide bat ka nongrim jo ka voice of the people party bat kata kalong ka nongrim ka ba khamat e jo ka voice of the people party ka dei ka sanchar khadar ka ba khoi ka ba suba namar kum ka party ngidon nya kata ka jinget bat nakalian ka jonga kadon kata ka jing sotu beladangi kwa ban penbet ia kani ka jela ka jonga ba ka jongpi ken mau ladangi kwa ban penbet ia ban penbet nang tin jrong lada nang tin jrong ka bet thon chidu sapo nei ba ka kenriang nang tin jrong pai ba kat nang poi sapo kata kanang kenriang dei nama kata daw mangi pet ia ka jinglong jingman hapo ka jela ka jongi kat saba pai oh ini ski lami nakaliang jong kita kepada nak sarkar bat khamtam no chief minister mo kelami ki report ki kot khobor hagi ski banong ba ka jela meglia kadai ka way ne ki jela mo one of the fastest growing state in India ani ka jing so sarong mo sultanat shah banong ba ka jela meglia kadai one of the fastest growing state kadai ka way ne ki jela ke ba kiu step hapo kari India baro ko way henry pet pat sigoi pat ka benta Nang ini kasi nga pat ikot kubur. Ngai kalau don ka jing tho apo ikot kubur ka baong ba. Mo kita ki school dropouts. Ki kena sama ki bapuli la kalong ha ki akam tam apo ki school. Ba kita ki bela pep school. Ki don la kumnu la dang bakla. Aku tu report ka bang pet dang menin min ski. Ki don kumba pralak tam. Ki dropouts. Hapo kini kecela ke jong apa jong pi bar ka sarkar ko ong ba ngin ailat kita baro bakin wan ya kun metrik mo ban pendep ia kata ke jing puli ke jong ki lada ke jela ke jong pi kede ga we o kede ga we ni ke jela ki ba kiu step tam mapo keri India kumnu pat kede ga we ke benta mo kede pat ke jela ka ba ki ba pep school kede ki ba bun tam hapo keri India le si baro ka we pi ba ki kran ya ke jing kiu jong ke jela kini ki persang menora e ka jikiu jong ka jela banong ba ka jela meglia kedi ka we ni ki jela ka blakiu step tam bara ka jiken ki toki kadai khambun na kita ki infrastructure ki jingtei ki surok ngata ki building menin nang depan ai ka duksan tei po nong po hatung nong ba ka jela ka jingi kedi ki jela ka blakiu ka we ni ki jela ki blakiu step tam por ki ri India na mar blai la khen ni ki jingtei da ki jingsina ki badan hani po ka jela ka jingi ngan chu IP ka we ka duksan ngantrai ngi baru ngitip ba ka sarkar Meghalaya kelas na ya ka way ka shopping complex ka bahe bala pelut ya ka dor kum ba spa klur tam ladang ambakla spa klur tam lasna ya ta ka super ka ta shopping mall kayo ka bahe hang te po polo bal lada one play
lawan peliru dah ke finance minister jogari India lawan peliru mental ajan sistem ia kata ke shopping mall kata ke yo hang tei hapo pulu andai pat ba hadu mentah mene kayo tangkawi ke dukan ru 4 peli ai sakawi ke nuksa menengi lawan hapo nong po konstituensi bar hapo nong po kadan kawi ke jaka ba ke sarkar kelasna ya kata ke building ba he bala pelut deki klur ba dia kata ke building kelasna ban ong ba kandai ke jaka ke ban wanra igi dokha bar kandai ke yo dokha kata ke building kandai ke yo dokha ndai nadu bagi kap ribbon ia kata ke building bannya dia bannya thiet dokha hadu menta 4 penteri kambat kam sim layak kata ke building ke belah pelut daki kelur pila dangi ong bannya khen ia ke jingkiu jong ke jela dak kita ke building ke baki kilasna kumbang la ai nuksa kita tak kendiam ni bai ba la dangi pai ki don sibun ke bekum kita ke jing pelut ya ke jing tei ya ke building ya ke suruk bat ngimdei berkelet rupat ikani kawai ba habatai ya kata ke building tei kata ke yo po pulu yo nong lang mga manupi pai ba ha habatai ya kata ke yo dia dokha hang tei hapo nong po yo nong lang mga manupi pai ba uba pentri tu ayo nong mo ba pentri tu ayo nong daki spa klur badaki klur nei pai ba ndan jing phoida ru hatu ladangi nyo tangda kata ke jing shna ke jogi bat ka ba kham sosi ke lomba ki babun na kita ki jing tei la kalong ki suruk ki infrastructure ki babun ki bawan na po ke jela ke jonga ba ke jongpi ki babun ki ki basim da garam ki basim da garam bar basim da garam hap siu pat ya kata garam bar ndai tambah hap siu ta garam ndai ba hap siu ru bat ke sut ya kata garam bar ke jingkli ke bangi hap ban bu manu pat ban siu ya kata garam haba khandu pai ba kanwan haki terpeng ki jonga ba ke jongpi barkan ktaru ya kapla ke jonga ba ke jongpi kaba ka sarkar kan klong lingba ki tax ki ba pher nadu ke belak nadu ke GST lembat ki waper ki wei ki tax ki banwan hapo jonga ba jongpi de namak tadau iwan khabat jongpi pai ba kum ke voice of the people party banong mo ngihap banlong ki bastat aga jiya ti ke jongi kan mau ke voice of the people party kawan ba ka thong ke jongi kum ke party kalong bau arpo pra kum ke party bar kum kinong kristian jaga voice of the people party ngimdei ban bakla o kini kiski nga solingo ini kiski lai nujori ke voice of the people party mo lai compare lai nujori ke voice of the people party bar kita ki party ki badan ka bor bar nujori ke VVP bat ke NPP bar nujori ke VVP bat ke UDP ki badan ka bor bargadon ru ka jingi persang ban nujor mau kedon dak kita ki bele persang ngi benong ba mo ba arden ka VVP kilale ayu ngangong sawan kali ya kata ke jingkli hadian bau pai ba ula pensiong ke voice of the people party house name arpo pra kan mau ke VVP kampat sencar hari ke jela ke jonga ke jopi bar ba arden umpat dei chief minister jong ni ke jela ke jonga ke jopi kum nu pinut ban nujor yo kodrat sangma baru presiden rangba jaga voice of the people party ubadai tang UMLA hoi udah presiden rangba jaga voice of the people party Henry presiden rangba jagi ba aden melaw sai mai haba kadoi udai kum uba bright udai tang kum UMLA kambha ka bangingi yo kum UMLA khamtam ke bana po opposition kawai ne ke kabha ka khamhe kandai betang kata ka arklur siteng kumnong ini nujor eu ba arden bot kodrat sangma ngan ora IP takawi kanuksa ba pensil thu bagalong ka babaka ban ya nujor eu ba arden bat ukonrat sangma lane ya ka NPP persya ya ka VVP ma ngan ora takawi kanuksa ukonrat sama ku chief minister udon hapo ajo kan mau ukonrat sama ubatru ya ka finance udairu finance minister jong kene ke jela ke jong ajong piu pek ya ke platingka mo bat habau present ya ke budget berok ke wei ke don haki kti ke jongu ke pisah kepada ke hajar kelur ke don kti ke jongu bat ngalungkan ya kita ki hajar kelur dengan suara epi tangga wei ke nuksa komus chief minister ke don ke wei ke special scheme ke bala wanra
nado kapor barang long chief minister u mukul sangma. Bari kata ka skim latip ya ka kum ka CMSDF. Kata ka skim. Bat hapor basdang ningkong kata ka skim kadai khatsan klur. Bat ka bha jongki emily. Na kata ka skim kalong wei bu emily. Baro anre pungut ula ban pha ya ka proposal ko ba shipho lak. Kanunu kam ka ba idong kam hapok konsensi ula ban pha na kata ka khatsan klur. Bat kata ka skim na ka basdang khatsan klur. Lapoi syakah riu po klur. Barkabah ajong yu emily kadang sa tang si po lak. Barkabah kamso tamula kalong ba. Wat ya kata kabah kabadon. Jong u emily ru teng kita godan kabor kubu CM kim pelai waladangi ngelapa kabah kajungi kabadi si po klur. Kata keren na wedi batnya. Hang te po mulai konsensi. Lightly kisdem gilalet. Kesdem kabadi kong ngapa. Kesdem kabaar ngapa. Bat hakasdem ke balai ngara bat ngalara we kani gamat wat apa wing dorbar tawan ban kruet yu chief minister kejingle sida kabat kejemu dei ha bakat do bangara menani ki plet ya ke balai ya ke baar bat ke baningkong hadu menta empat lain ken mau u chief minister udon hadu kumno nriu po klur hapo ke pla kejemu oh dei nama kata da kan usang kat sabelet teng pi chief minister ulet satu uai pisa arlak ulit hatu ai pisah sanlak ulit hatu ai shipolak say na pala jong em namar balay kum chief minister udon ya kata ka skim CMSDF kaba nriu po klur kumnu pinjujur ya chief minister konrat sangma bad ba arden badon kum badan menga tang ar klur siteng sisnem u konrat sangma ngong num ya keren ya kata ki hajar klur kabaran hapo ka ketiga jong ya kerentang ka CMSDF udon riu po klur bot penyakit bamon patba ya kata ka skim kasong akamon ka jumu ya no basu sumon ya no basu bet ya kita beron hasenda ka jumu kita ki beri ka jumu ai ka bamon ya kata ka skim kumdong ini jujur patba den mak tenang yawan ka jongpi ban pensyai ban penso thu namar kini ki persang banyalam baklayu patba berkat ban pen ra ya ka kerdan ngasu kemen mo ki thu ki tieng yang voice of the people party hadu bakira yang kerdan juga voice of the people party ngidan tang sawat kia mali tarik ngidan apa ke opposition ndai kira yang kerdan juga voice of the people party kum kata ka party kepala sensyar hang ni gejala ke jong apa ke jong pi oh kira ru yang kerdan jong presiden rang ba jungi lakum bau ba ardan lo de chief minister jong ni gejala de nama tada ko kubur kalong ba ngin sei nujur mo ngin sei compare ngin sei nujur ya uba arden bat u konrat sangma tang bangeni ap adu u arpo pra bat ngam artatien bagi pai barang sisnong jok sisnong dong spung kira ka jingkesan ka barat ba ka voice of the people party namar ka thong ka jongi ka long ka party arpo pra ngim dei ban bakla pai ba u arpo pra ngin ya sha sitom nganga sungu mo ngipi ya kitu kibla don ringkat ba ka voice of the people party nadu basdang ngada sungu yu pai ba no mulai ngamla ban klet ban ngada sungu yu pai ba no mulai upai ba no mulai wat apreng ki babun ki dang artien yu voice of the people party hakapor ba kami ba deiru ban artatien namadon sibun ki political party haswa jongi ki blambi sekamat banong ban wara e ke jingkela ban wara e ke sensar kadar ka ban ai ke jing mentoy yu pai ba no susnong ban ai ke jing yada ya ki pai ba jong ni ke jela ke jonga ke jong pi ribun na kita tang shua job ke election tang adin katu ke nepor kita ki ju ki ba persya sarkar shua ke election hadin ke election kilalet yasno pat ke sarkar kata di ke bangioi ande ke voice of the people party kan mau nado basdang ong epi nga sumu yu pai ba nong snong jong mulai mo bat ye kita ki wei pat ki konsensi ki bla penjob ye voice of the people party hapor mengisdang ke JLT ke sungi ngisai tangkat prangut bat larangi job baro kat prangut ru nginum pala ban sina sarkar andai upai ba nong senong jong ka mulai konsensi ula don dekat bangi nadu basdang ula pediang ye kan nongrim jong voice of the people party nadu basdang ba ula sutu nadu basdang ba kamdai gini kisan snem bangin up community na voice of the people party nikla sutu bakin up community ke voice of the people party how arpo pra bakin nya ini bar ke voice of the people party bar ngada sungu namar hapo mulai konsensi haga arpo lai ngala yo ya ke vote bat unam
tam uba bun tam na baro ki konsensi repotli ki konsensi bai kun hapo ka arpulai election ka mulai kala ai unam tam uba unam job uba bun tam bar kami sumekut tang kata pai ba ndai ha one election MP upai ba no mulai ulan ang ai susu ka jingkisan ka ba kambun ha ka ba ka MP election ngayo kambun ka vote ban niya ka MLA election bat layo rupat unam tam unam job ubabun tam om nakata bat wat hadu ka MDC election pa ba ka jingyo vote ka chungi ka kiu na uwe usnem shaway pat bakari ka pani ya ka jinglong ka jong kinong Christian ka voice of the people party hangtay hapo maulai bat ngamar tin bakani ri ka kuboru na ka bata kinong Christian ka voice of the people party hangni hapo snong jong pi hapo nong spung bat kumjuru ni ka consensus ka jong pi bat kumjuru kinong Christian ka voice of the people party kelengkari ngin nang tristom bat ngin nyai ne bat ka voice of the people party ngiwan ka bat jong pi pat ba ani por ko ta hot kamdei ka por ha ka jing sha la ka ya bet kat kum ka jing up community ka jongi ngan trai ngila di ban ye kendu bet how arpo fra ne ka jing penya ka jong belai ka bawat na preng nangi kum ka party ngidon ye ka jing benut mo ngidon ye ka jing benut bandu no yung new MP beit jongi i Dr. Ricky AJ Singkan ngam jula ban mudur ban perkat new MP ubai jonga jongpi long MP tang arsnem ru padun bila ban mudur arsnem ru padun ke jing long MP ke jongi indang dap arsnem haka sautrik jong new benai uban wan indang dap arsnem new benai uban wan tang apo arsnem pai ba le ke jingi bat ke jing senia ka bau new rangba belalit no haswa jongi uyo mo kadai ka ba ngam pat jui ngam GE mo iladon kita ki MP idon kita ki MP ki belalong khatsan arpos nem pat ba akan mau election MP arpo arpsau MP belalong kumba khatsan nem on do lek sakadong ka thain ka jongu na trai pe yo piong bang keno mo ko voice of the people party kanang tangbat ka tho breu na kran ye ka bang yo i hapo ki mobile ki jongi hapo ki social media ki jongi uni MP belalong kumba khatsan snem prakat pi khatsan snem lalong MP habu lek cha ta kasnong kadong kathai ga jongu lami kasur na tilong keme giong ngim pat jo EP meno ru mo ngim pat jo EP meno ru nei new MP jonga jong pi tang hapo arsnem pai ba mo ula yo e ka jing e balai ka daw ba ka long ling ba ki kam ki ba u pen pau kum u MP u jonga ba du jong pi ka voice of the people party akan mau ha ka MP election arpo sao habang election pa ba ngong habang iterwa e Dr. Ricky AJ Singkon kumu kertong jong voice of the people party how arpo sao ngiong yu pa ba ngi ka voice of the people party habang ka say yu kertong kam say namadan namadia nalti na singkin yu kertong dai ba ka say yu kertong uba paka nagi kertong baro banila say Dr. Ricky AJ Singkan na tukupor bang ngitip ya ke jinglong ke jungi ngitip kay ka bonu MP jungi ule ladang ipha hangti po Delhi bangila pen kenau yo pa tukupor hong bagri India baro ko kami thu su ingi kum ke jat menrio namar hapo parlimen ngimi yo sau su ka sur jo ke jat menrio po parlimen den ma ta ko voice of the people party ko wat apreng ke jingkran beng ke jingkran kho jong kita ke bele persya ingi ha ka tukupor ki ong menu ha ke MP election ngatrai ngim parklet kidon kibla keren beng yo ngopin pa yo pra apo Delhi marwai ule yo pra marwai po Delhi denem dei pe yo pi ong biang mga kentho mga em kata kadai nga supen kan mau ya kai ke baki wei ke bele persya ingi ki keren odon lagi ba keren beng ye MP be jungi Dr. Ricky AJ Singkan yo ngopin pa su tu pra apo Delhi on po ya po Delhi un sishong kendong un suktas on kata mau hapo parlimen hado kata ki pe po yo voice of the people party mo nei ka basolingo ka longba mo lada ka VP kali po Delhi ru kali marwai tangui MP pimot lada ka NPP ru kan pha satai kan kan pha and the most kala man pha argot nei ka basol samot ka longba ha kani ka kenti ka mamanta ka NPP wala ka jukot na koi ka pors koi pat kali si pai ba o so sarong manong ba ka NPP ka dei ka national party ladai ka wei na ki party kita ki party rithor ki bangitip mo nei ka so samut ka long ngani ngajupen kan mau ha kini ski ka wan ka jubut perkat ka jama ngong kumnu kan mo o so sarong manong ba mo ngi dei ka national party NPP
Henry kabasuling o apart kalong. Kadi tang kani ka National Party kabamdon MP hapo Lok Sabha. Nasi mundur. Kadi tang kani ka National Party kabamdon MP hapo Lok Sabha. Ong inum yakin yu MP ubaki spa sapo Rajya Sabha namaram jit direct dupai pa. Jit ki MLA. Inum yakin ni kita. Henry yu MP ubangi pa sapo ke Lok Sabha kabajit dupai pa. Ke NPP kamdon walara ka kok bagadai katakan National Party. Nah iso kemen nakaliang joko Voice of the People Party wara preng ke jingken thok ke babun. Ha election arpo arpsau ban pekpo ya ko Voice of the People Party. Nah iso kemen bo paiba udon ke jishania bat ke jing kermen ha ko Voice of the People Party. Bat ngamar tatien paiba ha pek ya ke jian ti ke jong Dr. Ricky AJ Singken tang apo arsnem. Ngangai scam bu na preng jongi ngida skohun. Habang ila yo MP din namlay. Baro nangi ngida sohon. Yo MP hang ni kisi ngapoy banlay hagaway ni ki constituency hapo ribhoy. Lay kedu yo way perlok jonga. Nakata constituency hagaway ni ki yabreo. On nang ilay syong hamta. Uta perlok ubang itu pa. Ubam day unong Krisyan jongi. Ubam dan bagi. Ubadan bat kaway bat kapol parti ka baklan ni po ka jala ka jongi. On nalay syong hata yung yabreo ong. Subenut mo ba. Ong subenut bandu ya kum UDU MP ngala siap sipor ban ngala jubam ngong kadai ya pi ban mendut lai nam ta jongi kinong Krisyan joko Voice of the People Party ngim sim bendut namar balai ngila depan ai ya ka vote ka bokodor ka jongi ngila depan ai ya ka jingshan ka barat ba ka jongi ya UNU MP nabda jong pi ka bam Krisyan ong kadai ba pin bendut bang long yuta mo ong la dalong mau rapi benut sisa. Mau kum kadak jok jing burom ko jopi yo ne MP bapi ong bapi benut. Ali ya trailang no bangi bat Krisyan no ya ko Voice of the People Party. Bat kejuk ko kubur. Hagani ko por ko ta nam ta kan kisnong ko jopi bat nam ta kari ba kajat mendi hi baro ko we. Ngayo wir. Bat to ai ba kan election ka pementa. Kan mau. Kan election ka dan artli ki I Dr. Erpis lah keren nya kani. Ngaku aban ban ya kata. Ba kan election ka pementa kan mau. Habing late ban ai ka vote ke jungi. Kamdai bangi ai ka vote bangin sei sien pat UMP handai kan mau habangi ai ka vote ke jungi ni ka por ka mamta kan mau ngin ai ka kum kata ka dak jok jing songu pat ka jing burum ke jungi yau MP belet no aswa jungi kata kare ka bang kwa ban bu akman kare ka vote ka bangin ai hang ni ka by election ka mamta kan dai kum ka dak jok ka burum ka jing songu ka jungi yau MP belet no aswa jungi bar ka baar pat pat ba kani ka vote ka bangin ai ni ka kenti ka pementa kan mau kani ka vote ka bangin ai kani ka by election ka pementa kani ka vote ka ban pinti kena bat pin scam ba ka VPP kan wan ha ka bor arpo pra ngim de ban klet ya kata mo kani ka vote ka bangin ai menta kani ka vote ban pineda kani ka vote ka ban pinti kena ba ka Voice of the People Party kan wan bat kan kunrup yo lokam sensyar how arpo pra bat ngamar tin Bupai ba ubah Krisyan ke Voice of the People on don senda berke Voice of the People Party. Don lightly kike. Habang iwan supai ba au arpo sao pati halor katahi. Ngawan apreng jopi pai ba abang iwan manterwa. Dr. Batskem Merbo kum uwei na kikertong ubah ke Voice of the People Party kelas madan hang ni kenti ke pementa. Hau arpo sao bat hang ni kenti ke pementa. Bat ngadon ke jingai. Bau ni UMP Ubah sesian pat ngin pak na Voice of the People Party hai Dr. Batskem Merbo omtang boleh ban simti yang ne kambala no sitting por jeng Dr. Ricky AJ Singken ring ada don ke jingai bat ngada don ke jikermen bau trai kamba uni UMP ubah ngin pak hagani ke kenti ke mamta na Voice of the People Party bat ngin penti kena ko mangalong arpo sao mo ba UMP uban pa na Voice of the People Party la kalong Dr. Ricky AJ Singken na por la kalong Dr. Batskem Merbo hagani kenti ka mamta ilong yu pai ba to por habangi pa UMP sate ngi ka Voice of the People Party ngi tip kai ka kamram ka jong UMP ba kamram ka bringkong kalong ba sai sien pat long usimpa usimsong bat uta urangnya tai jog chat menriu hang tei hapo Delhi o kini kiski kiba dang sudap ngai na kaliang ni jong Deputy Chief Minister pet sai ong biang banga kanto mo namar ngahap ban kren namar balai ngai ba kumdo Deputy Chief Minister uriu rang ba bobat ya kekertan Deputy Chief Minister kumno ha ke wei ni ke kren ke jong kerensan nyalap election
Ulah keren beng yo MP ba i jonga jong pi Dr. Ricky AJ Singkan. Da ka ba ong ba? Mo o MP bala pa na Voice of the People Party kat nu yo keren hapo parlimen. 6 minit, 1 minit, 10 minit. Taru ba ka ong hana ba mo? Dala keren hana u speaker don kipor u pa syong no. Dakut tanga taru biang. Na yu ong ru hana ba mo? U speaker wong ngam itu ya pi. Kami oso bu speaker wong ta ba ngam itu. Mo ula man pa syong namar lakut kepor kata kasi long yang ngiru sa pa syong. Nei banong ba ngam itu ya pi. Kata tengah 4 ju yo so. Mo nei banong ba mo tang 10 minit. Nei ong 4 kumno bo new MP bangin sei menta. Ulit support Delhi. Bon new MP na kaliang juga NPP ulit support Delhi. Un keren sikenta. Un keren sikenta. Pi ya ka jingkren ka ba seiso om ju thau da kat no kenta pi keren. Denam dei. Ka jingkren ka ba seiso bar ka badon jingmot om thau da ka kat no kenta pi keren. La pi keren 1 minit, pi keren 10 minit, ne pi keren sikenta, ne pi keren arkentaru. Mo nei la thau ya ka jingkren ka jungi da ki sembo kentien ki bangi keren. La datang 1 minit. Ngai scam pai ba habangi Dr. Ricky AJ Singkan habai keren tang 1 minit la 1 minit ne 10 minit. Ngai ba kumnu wat kita ki prime minister, wat kita ki MP hapo parlimen ru ki skam ya ke jingkren ke jong i. Mo skam bat ndai ta kata habai keren mai hapo parlimen iraru ya kana mat ya ke burum jong ke jat benrio. Denam dai. Ha? Oh ki kop bo new MP bagin pa on keren sikenta. Ngala persang banwat. Mo marsinyo so ya keren jong madu perstun biyong umta. Ngala persang banwat. Ngala persang banwat. Mo bat ha ka jingwat ka jong ngam lap. Bawat u konrat sengma hagapor bulong MP hagapor budang long MP jong ketura hapo parlemen ngampat lap bawat u konrat ru bon kren sikenta mentaki ong buuni ban pa kin pen kren sikenta hei kadai tang ka igi ban pekpo ya Voice of the People Party ban kumju ru MP belalin no aswa jongi ban ngeskem bo MP u bangin pa nakalian ka jongi on pedep hok ya kamram habayo mau kenal kok parlimen dan sanspa sau pulangut ki MP kamdai ka suk banyo ban keren kamdai ka suk banyo ban keren Henry habayo kalan kumbalong Dr. Ricky Jasingan kumangila ong shwa election mo MP abu ulet un klipat ya kana mat ka burom jong ka riba ka chat man riu bar habu keren un ra e ki mat ki jura ki bakta ya ka ya ngi kum ka riba ka chat man riu Dr. Ricky Jasingan ila ra lut ikimat ki bakta ya ka riba ka chat man riu la kalong ketin ka thlien la kalong habidi bat ka jingjar jong ki pardo ki parsam ki jungi ki bamat apo ki jaka border mo ki babun ki mat ki isu ka bai lara bat uniu kertong ujongi bo mentaru habangin pa un pendep un but ya katak nuksa bot un kren hang te po parlimen om tak kata ngilong bo uniu MP jungi om dai tang bo un kut tang kum utau parliamentarian ban kren hapo parlimen ringin pentikna bo uniu kertong jungi uniu MP ban sai na Voice of the People Party habam dan kajingi song yang darbar hapo parlimen ulit banyak kendu ya ki minister ki bapir ki badan hapo Delhi kumbai Dr. Ricky AJ Singkan ilale ban om tak kata ngila ong ru mar hapo kanong ba selong kajingi po kani ke jalan kajingi kiran sibun kini ki office joka sarkar India mo joka central government ki badan hang ni hapo kanong ba selong ban ngila ong ba UMP jungi ulit bande no ban kendang ya kini ki central institutions ki badan hapo kani ka nongba ka jonga ba ka jongpi bad ya kata ngilai iling bai Dr. Ricky J Singkan ban ngamar tien mai Dr. Batskem in pendep ya kata ka benta ban simti nai Dr. Ricky AJ Singkan ngiwan ka jongpi pai ba kum ka Voice of the People Party ngimdon ngilong ka party ka ba ngimdon ye ka nongrim ka jongi ka long ban wan shu pai ba ban penstu ngaju pen kenmau kini wengong kenmau ka Voice of the People Party kenmau om kum ki wei pat ki political party ki bayu i phi wei pi wei ki bawan hang ni bani dong thep but baro ki wei ki political party bai karani election ka dei bai ka pisa banam ta ki bubun ki political party habai karani election ka dei bai ka army chua ka election ka dei ka army chua ka election ngaken mau po mulai ha por mengenai kun na po mulai hau arpo arkulai oh hadien balakut ke election campaign sawje ka kut ke election campaign ha ka por nriu buje janmit ngala khot ye kita ki perlok ki jonga ki nong kersan ki jonga ki ba khaman bani keren ya kam hagaski tabut on da kilawan ngilai keren
Ngala keli na iwei ki bon na ki dong ki snong ki ba pier po mulai ong kum no po snong ko jong pi ki ong ba kum ba kalong jopet ngala keli sun tu iwei ru ki ong jopet kat na ba ka keli ki ong jopet ha ka ba khadu la mi wei samla bla kham rang ba ong ba ong la da ngim trei sitom mo ngim pet perman hakini ki armiet ong atin bayo kita ki nong Kristen ke jongi mo ki syarong no ki sebai rupa mo yo syarong no ki sebai rupa namar hakini ki armiet pai ba kadai ba kita ki political party bai khun ka pisa o ki tristom kim thiaru bro simiet ki rung se ki nong ki thao ki rung se ki tengkong yeng kumno ki le ban wan ban thiet ya kata ka vut ka ba koridor ka jong phi ngala yeng ban kren yo to samlang ong nginnum penjenjar ong ya thia sup jajai yeng ngong itaki ya kita ki nong Kristen ki jong agi bay tri bat ka party ngong balai ngong i lada ki kwa ban ya sampi sa ki mat ya sampi sa kita ki party ngong tang ni we to samlang ong namar haga jing stu ka jong ka long takat ni ubalarai ban Kristen ya ka voice of the people party ka sabai rupa kamla ban thiet ya ka long renyeng ka jong kinumla ngong i ailan hey ka basotrat ka long sya kumta hang te po mulai konsesi ban ngamartien bagani ka snong na jong piru philong kumta pinai ka jingshan ka voice of the people party pi nadu ka mensiam bat halor ka nongrim ka baskem jong ka voice of the people party imri bangiwan ban pimpit imri bangiwan ban thiet kana ka voice of the people party kampet ya pi kinong Kristen kum kita ki mar ki mata ki bangila ban i hapo dukan mo ngidang wan meneng yat na tinayo o ngi ki dukan ki don ki chips ki basan ninga kidon ki biscuit ki bashpo tingka kidon ki umso ki bashpo ki ba arpo ki ba laipo tingka o don ukau shiborni uba khatsan spa ini ka voice of the people party kampek yapi kum kita ki mar ki mata lani ko bong iba arden mo ka voice of the people party kampek yapi kum ki merat ki badi hiyo kum ka masi kum usnyang kum ka blang kum ka siar lani kum ka han mo le si ki banang kham hedor bani ki mar ki mata ki bashpo tingka ki ba arpo tingka kata kami ka voice of the people party ka voice of the people party haba ka wan sakmi hakamat jong pi upai ba ka sothu ka nyokor ka nyotang ya ka wei pa ka vote ka bakodor ka jong pi kata di ka voice of the people party ban ngets kem ba ma pi ru pin sothu ya ka bor ka jong ya ka dor jong ka vote ka jong pi nga jong ngene ka sablet lada ka sivut ka jong mo lada ka sivut ka jong pi karai tang ya pi simen le kat bamon ngana mong ye ruya mo lada ka sivut ka jong pi lada ka sivut ka jong karai tang ya kalawai ka jong le kat bamon dia tat kat bamon nani direm ru mele tang bangi ting ong ndondor mo ndondor ndon lak ndon putit bala man thiet itu sivut jong pi ru ndon bala man thiet hadu kata ka voice of the people party ka nyokor ya pi pai ba mo ndai ngong lada kata ka sivut ka jong pi so ba karai tang ya pi la di simet le kat bamon ndai kan ma pai ba ka sivut ka jong ba ka jong pi kamrai tang yang mo ndai ka sivut ka jong ba ka jong pi ka rai ru ya ka lawai jong ki khon ki kiti ki para ki persa ki jong pat ki jong pi ngaju pen kan ma ke ni ngong ka don ka wi ki jingja ka wi ki snong kai ka baja ta ka wi ki snong ka ba kum ka ni ka snong ka jong pi kum ka ni ka snong nong spung ngai tai lum jing tap don tai bargai ka baja ta ka snong long ba ha ka wi ka sien kata ka snong baro si snong kila ya khang khardap ya ka yeng kila ya khang tala ya ka yeng baro si snong kila ya khang tala ya ka yeng kila ya mi bat baro kila ya ba kila le chau lum jing tap kum tai lum jing tap tai bodon hatai baro si snong kila rung satai sa polong jing tap ila yu no o kila ban pen khut kila ban airong o kila ban bu sentiu kila ban bu membeti hang te polong jing tap baro si snong kila rung kila kiu how to lum jing tap ba kila yu kila ya kerdam kila ya bentiu ya to lum jing tap ya ka bala tap ya kita ka bala let no aswa ka joki ki keme ki pa ki keme teman ki kini ki joki balai kila le kumta mo balai kila le kumta namar kita ki bala let hata lum jing tap baro sisnong ban kerdam ya to lum jing tap la tap kita ka bala let no aswa ki ong no ki ong namar ka jing bamle ka jong pi ka por ka byang kalapin kordet kalapin so sat ingi menta ka jingim ka jingi ka bang ngimla banlat nau niu sok kerdot ngimla banlat nau niu sok kerdot mo te ka jingkli ka bang kwa ban bu apring jong pi ni por ka bang menta ro mo hatu manga ber piru ni kwa mo
bagi kun ki jong bagi jong pi hadian bangi la khlat mo kin ben kin kerdem kin bentiu yang bagi pi kata kare bangi hap perkat ba de nama tadang ong ke sibut ke jong pi kamrai tang ya pi ken ma ke sibut ke jong bagi jong pi karai ru ya kalau wei jong ki kun ki ti ki jong bagi jong pi de nama tadang hap perkat siapa ai ke vut ke bagodor ke jongi hap perkat bakani ke vut ke bangangan ai ken mau kam de tang ya simetในกันได้รู้นำตากละเวกิคนคิดตีกิจงอาบกิจงพีบัดนี้สแกมมันก็ปวดก็มันตาคุมกินน้องชนองน้องสปุ่งนั่งเป็นสแกมอยากจะชนะกิจงพีนั่งเป็นสแกมอยากจะจิกกิจงพีกับพิดอนหาก voice of the people party วัดกันเนี่ยกันมาวันนั้นนับเป็นกิจงกิจงเลยกิจงคนกิจงกำปัดคุณบักท้องกิจงบัดคุมกินน้องคริสเตียนจาก voice of the people party ก็ได้อาร์พูพระยังได้บัดเกล็ดก็ตาได้กระท้องกิจงอาบกิจงพีเงินเป็นชงอยู่พระhau arpo pra henry ngong ni ke por ke pementa bakat sabalik ngarak ke di kubur ngong ladau arpo sao haga MP election ngila penjob Don Burumi Dr. Ricky AJ Sengkan hau arpo sao ngila penjob Don Burum Dr. Ricky AJ Sengkan tu ai bang ni ke kenti ke pementa Dr. Bats Kamirbo ngin penjob keput sendan mo hau arpo sao ngi penjob Don Burum Nengin bu ya katong bagani ka by election ka pamenta ngin penjob keput senan yu pra bagani ka vote ka bangi ngin ai menta kani ka kubori kani ka sarkar ka balle denbor hagani ka jela ka jonga ka jongpi na ka mentau arpo pra hagani iski pen sei mo pen sei pilade yu iru bagumnu ka sarkar na maklati ya ka voice of the people party o ngai badon ki Emily ki badon hagal yang sensar menta oh kita sotut ya ke ke bana kalian ke jungi keren mong yong ba kani ke sarkar balik kali abha menta mo balik kali abha kani ke sarkar kini pinang i sibur mani ke sarkar persiapan penbit ben thame yo pet ba hagiri ki arsdem ki ban sawan namar balai namar ka sotu lara kamle ye menta kam non don chu ke ji kun bar ka voice of the people party de ma ta da pen si ke sarkar oh kan ni pin i kum ke sarkar ka balik abha mau kita ki Emily kita ki minister ki bamenswa ki bamju hiar khando minta kita sedang menhiar khando mendai tak bagi hiar khando minta kita ki Emily ba kita ki minister ki bamju rung sepo yo seyo du ru minta kila rung sepo yo du nangi keren ngi kata pan ki somong da keren ngi kata nei pai ba ong kertiang dien long ki pai ba ki bastan wat ngop aga jing penbi jong kita ki ba ong ba mau kum ba ki keren ki le kum tahi yong ngin penbi sisien sansnem Ini upai baru bit man la kasien sansnem. Kladi ka por sa isien pa iki banwan ban penbit upai ba mentam dei su isien sansnem. Namar la penbit isien sansnem lu kinum la su. Dei namar tadau nado mentaken sedang ban penbit upai ba hadu u arpo pra. Mo hadu arpo pra ken penbit upai ba. Kaji keli ka pangihap keli pai ba. Ngabu api. Mo hatu POE ya ka ka ba kini kile menta. Mo haka kani ka sarkar ka badan napo ka jala ka jungi mentala tip ya ka kum ka MDA 2 mo haswa jong kata ka dei ka MDA 1 ka dei ka ju dei hatu haka MDA 1 PE konrat sama bule chiu atau PE konrat sama ka MDA 1 boli bam jado apo yo kum pala ong do tau Emily jong nakaliang ka jong ki PMI pai ba ka dei tang hari ka kenti ka banta bar ka dau ba ka dei balai namar klem artatin namar bagadon ka voice of the people party kata pihak ban sotu oh dei nama tadau iwan kapat jongpi ni por pai ba manong ai ka jingsan ka barat ba ka jongpi ka voice of the people party wanong ki na ka voice of the people party bagi dokam mendia trilang mo ye ni ba ka voice of the people party pen sulang barakani ka por ka mamtaru ngayo wir nagaliang ka jonga voice of the people party nge wir kita ki bam sim na kristiani ka voice of the people party don na preng jongpi ki bam sim na kristiani ka voice of the people party ho arpo lai Ki bampat syam la Kristiani ka voice of the people party haka MP election arpo sao. Don na preng jongpi ki bampat syam la Kristiani ka voice of the people party haka ni ka MDC election arpo san. Ong ali haka ni ka kenti ka pamenta haka ni ka by election arpo riu ngin ni trelang bar ka voice of the people party bat ngangadon ka jingen badan sibun ki ba Kristiani ki wei pat ki political party badan ki jingmut ka babha ko manga mapi sejarah kat ki don no aka wei pat ki don haki wei pat ki political party Rengong lada ka jingmat ka jongpi kalong kum ka jingmat jong voice of the people party ong baling ini don la ka jong aling ini trelang no ba ka voice of the people party bade hello kita kana hurim
ya ya we pi pai ba badong ai ka jing Krishan ka barat ba ka jong pi ha ka Voice of the People Party nga sya mangan syong no hoi wala darang don sibun ki ban kran re ka por ka nom sya en re sya ban kut nga kwa namar ngam tip langan nang wan em ne Krishnong ka jong pi mo langan nang wan namar ble ki election Krishnong gidan da ki hajar ki Krishnong ki bangilej yo le sing am poisu ne Krishnong ka jong pi din namang tadang kwa ban kran ni ka de kai ka bang kran da do arpo apply election po mulai ki nong mulai kaya bang keren na po ke MP election yang dia ban penkenal ki pai ba nga keren ke MDC election ban keren na kali ke pa election ke pamta but what mum klet ya kan dia hado ke election arpo pra oh itip menta kadang tatma ba hapreng kari Amerika bat kari Iran bat kari Israel menta lakat tu ke di benai bakani katma kadang yat na kawe ke singi ko pan dengan kan ma ki arpo ar ladang bakla mo hau arpo ladang bakla kadang kawai katma belaki paling art ligiri bakata dari Russia bakari Ukraine bakani katma hadu mentang kadang ya nado arpo ar hadu mentang kani katma kadang ya dan ini punya kerennya katma ni por ko mentang dai kai ko ko alwara ni kadai yo president jong kata dari Ukraine keberang dan paling jong katma Persia ya dari Russia mo president jong dari Ukraine president Zelensky Hakapor kapa ujob ya ke election ke jong u ke baningkong kumu presiden jong dari Ukraine barakasian ke baningkong ke burung hapo kataka hatapo ke office trikam ke jong u kumu presiden jong dari Ukraine hapo syong hataka syuki ula khot ya kita ki para menteri ke jong u baro hakata ke office trikam ke jong u onda kita ki para menteri ke jong u kilawan hakata ke office trikam ke jong u ula ong kumne ki wong ngam kwa bapin bu ia kedur kejonga haki kamra trekam kejong pi wangam kwa ngadi presiden jogori Ukraine ri wangam kwa bapin bu ia kedur kejonga haki kamra trekam kejong pi mo paling akrani kata ngi mo pok kari India kejongi nadu prime minister mentala buat so chief minister apok kejela kejongi kat sablet tanggedur jong Modi mo kat sablet Modi Penya po kejala keji kat sabalik Konrad Kedur tu Konrad kat sabalik Should advertise Wat adu kitu ngai mo Wat adu ki t-shirt Nak skim sorkar Fokus Dalam baklai mat kadun kedur jung Konrad Mo Megilong self-obsessed Mo Self-obsessed Yala dia Ban putri yala dia Ban yu Kau ka Voice of the People Party Lada kawan kan numle Untuk kan penduk pendam Ya ka politics ka bakum ka tu Ka Voice of the People Party Mo President Zelensky wong no udah presiden dari Ukraine uang ngam kuat iki para minister uang ngam kuat bapin bu ya kedur kejonga ki kamra trekam kejong pi uang kumno uang pat ha kejaga bapin bu ya kedur kejonga uang bu ya kedur jong ki khun kejong pi balai uang namar ba ketu kesuki ke bapi bat kum ki menteri sarkar kedai kesuki ke bedodbor mo sibun ki ban mi na ketu kesuki kejong pi onda ka bau pibu e ka dur ke jong ki kun ke jong pi pinum le kanu kapan keta ya ka lawe jong ki kun ke jong pi de na mata dau ong wan bu ke dur ke jonga bu e ka dur jong ki kun ke jong pi mo ha ka ju urukom na karpat e pi wan klet e ka ni mo na karpat e pi wi ki badan hang ni bakat ki bala ban yo so hang ni por ka manta mo le si hadu manta ka election commission ka pat pernah lanu ngin long ye ka ni ka pai election MP hapo ka jela ka jui nei ngong lada kum la sai ka si ke election la mande ke ka pai election ke pamanta bat kan de election arpo pra la sai ka si ke bangin le ban tep ya ka vote ka bakodor ka jonga ka jong pi ong tole e ka di ka we minta kamit hadin ba ki khun ki jonga ba ka jong pi ki la thia ki khun ki badang rit ki jonga ba ka jong pi ki para ki persa ki jonga ba ka jong pi ki badang rit ki la thia ong le bat pe ya kedur khamat ke jongki mo pek ya kedur khamat jongki khun ke jongpi ngai bu na preng jongi ki balong kemi long kapa mo o pek ki khun na por kita ngret dei por bagi yo thia pen pek kedur ke jongki krajing i mo teng la kum do si do ru i khun mar blei bei skun i khun ni nem ong pek ya kedur jongki khun ke jongpi bat wan num klet ya kedur khamat ke jongki hadu kasi ba pen tep ya ka vu la shai kasi mo balada pilih aku tak apa ngamar tiet, mo. Bahkan ni ke ketido jong pi, kan ni ketido jong pi.
kan nem ailat papilit nyon itu budam badan ikot hai tu budam badan ibom hai tu budam badan kadudu ka syap dari kani ketido ko jong pi kan poi be pandai show budam badan yang syap ko jong upra oh ngangai scam ya kata but ngangai bapinai ke jengkesan ke barat ba ya voice of the people party ti ko boleh sibun ko boleh syajar go ngangai scam mo takat turu kalau dia kecing pensai kapan pat ia ka jingbut jeperkat ke jompi bat bangin nang tristom nang ni kaman makan mau ngidang den pring jo ka jingile tama wan mong ba ka oh lakut ke election R4 pula lakut dia oh lakut ke MP election R4 sang ya wan biang mentah oh lakut ke MDC election em ken mau katong ke jongi nam tau nong nam tau le ni kanong kersan jo ka voice of the people party ka dei ka R4 pra ngim dei ban bakla ngim dei ban bakla ringi so kemen mangio ikan kelat ban penskep ling bagari election ngin so thu bau arpo pra ukram so arpo pra ulayat dupa nadu mentah mo nadu mentah tini upor mentah kum mangi jule abangi yulet na kawai kecaka skoi pat menen na ani kajing so song shit menen dan po sang bangla nadu kihep kibarit kibakum ni marsen poi mangi marsen runga hapo kasnam sang bangla kihep kibadang san real news dan kila pertana jongi gilong mama haupra mo katnu kajing so kemen ngaju perkat ini we ngong akan mau por ngai kun election R4 pulai mo to ngai wer lang fi ni por le dengan dia pertaprak ngan sepedkut sedem lelang baru lelang tadi dei sya fidi kiba kerja dengan voice of the people party ngai wer fi mo ngin dia pertaprak nadu kemen sim ngini penedau ngini penkesau yo pra ang ni kesenong ke jopi ling ba kan ka MP by election na kamata arpo pra ali ngayo wer tai besong po dukan mo kampier la pilong ki sama ki long keme ki long pa lari ki belarang ba mo ki batemen ali ni pertalang hani por kon tangin peneraw yo pra mo ngawong hapo ka Emily election arpo lai kejinga tiga jonga nganang but apor balik ya election nga perkat baik tagi kat prasnem sejrong mo na markat kum ka an long bagi kat prasnem gide gibla rang ba kidola ban sim ya garai de na mataraw kila don rui ko hok ban le taput ni play jimut i kat san kat prasnem sejrong de ya bakat do ngampoi perkat bawat ki het ki baret ki klung ki kena ru mo ki so thu ya voice of the people party lada kini ki het ki baret ki so thu bagalawai ke joki ke song aga voice of the people party kanu tam mengabar opi kibla don ya kabor perkat mo kumong ipi mene perkat ya galawai joki kun kiti ke jangan jopi tingin ngi am kita di orang ba kwa idon perkat lembat ni le tak kwa le nya pene daw lang ni por mamta mo ali alingin pene daw lang ni por kita idon stay ru le kabiang bi ora lang ba kun sini le namta joki tingin Wan ni le kapan ni? Tuh, le. Itu ni por mamta, ngak kerpat kita itu mo, le. Rungwang sini le. Karwan kawai kasur ke basutan nang ni dapur nong spung. Ngidon nang ni kat ni ngidon. Ngai skem kasur ke ban sawa nang ni mtasi, kan ni kasur ke ban penki, ya kasinong nong spung, ya kan ni konstituensi ke copi, bat ya kan ni ke ri, bat kecai ban riwi, bar kawai. Laisin lai buat ngin pertana duk ke ban sim. Laisin lewat ya ka sharp ke jong ke voice of the people party kepada upra laisin lewat haupra tak sur tak so barang kerjaan tak steng ni kerjaan itu komen siam ada ban kam jam ni kata mo ai bah por pertanda yi ba pida ang naru mo sentur ke jong pi ini pertanda sian patadu komen siam laisin lewat haupra Kublai sibun, kublai syajar, kublai kurkulfi.